megalayapost.news. Kinongsit jami de mil haki school haka shotri jong ka Union of Cook Meghalaya PM Poshan menta ka singi ka nyaw tarik ujumang arhajar arpun rio kila penlong ya gajing yalang ba hamau teneng ribhoy district bani kran halor gajing e kiba kum kinongsit ja school kia kendu ya kani gajing yalang la penya da ka president jong ka Union ka kong jina nong deng harungkat ka jing don lang jong ba Kru El Parian advisor ba Charles Chongwan secretary ba Jerry Anderson shooting vice president kinongkit kam na baro ki district hapo kasi jantia lembat kinongkit kam jong baro ki Union hakani gajing yalang la kran halor ki artli ki bentang ki balong ka jing penslam jong ka sarkar ban pelai ya ka honorarium jong ki nong shet ja school hapo ka jela ka balong nadu benai rempang ka balakot syakalai benai kanti baru ban pen kan mau ka sarkar bagadai ban siu tista ya ka honorarium jong ki namar nalor ba ka jing siu shaki ka long ka barit bat ka jing treipat ka long ka bakya ka balong prakanta man ki singi balong school kat kum ka jing tha jong ka sarkar pedeng kumta ka bu jing e shikadai ya ki te ki nong shet ja ban pen biang pat ya ki we ki kam ha ka jing em jong ki ha ka ni ka singi ka UCM kala shimru ikarai ban ai por shibna ya sarkar pedeng banjubab ya kashiti bakila pha shaw education minister jong ka sarkar pedeng halor ka jingkerpat jongki ban penkiu no ya ka honorarium jongki na ka bha jong sarkar pedeng ka bakhandai pau persen haba crunch kila pathai khobor ka president jong ka UCM ka kongjina nong neng kala pen pau ka jing sokhya halor ka jing shimsting jong ka sarkar ban penjam ya gite ki jing e ki bakia kendu pat kenturu ya ka sarkar ban pen skap lem ya ka jing dawa jongki ban banyarap ru ban kurshan lem ya ka jing tho jongki shaw education minister jong ka sarkar pedeng ha ka ju ka por ka kongjina kala iPad ka jingero u konrad ki sangma bahapo ka jingelam chungu ka sarkar jela kala la ban pen kiu ya ka honorarium na ka bha jong ka sarkar jela ka bolong 10% na ka shispa tengka sya ka kharwai spa tengka nakaliang jongi ka Union of Cook kom helper PM Poshan Meghalaya idon hang ne menta bangi pelong ya kani ka CEC hakani ka Shnong Ribhoy district hakani ka Shnong Mauteneng ba idon artli ki benta bangin ya keren kita kedai ka jing penslam ka jing bomsiu jong ka finance department ya ka honorarium ka jongi hadu menta lai benai na du Feb March April hadu menta te kadang sa hadu menta te kumta nakaliang ka jongi hagani ka puang ya keren ba ni kerpat bahkan pelat no ya kani ka honorarium ka jongi ka badang sa arhajar sibenai te bat ka way pat ka dai halor kani ka jingkar pat ka jongi naka central government haka badai ban jinga dai ban penkiu no ya ka jingsiu ka jongi naka bha jong ka sarkar India te kumbangila a ya ka shithi nadu usnem arhajar pusau ha uskitri te men hakani ubnai feb rangidang a ya ka shithi ban pen kan mau biang halor ka jingkar pat ka jongi ba ya ka jingsiu naka bha jong ka sarkar India ka daitang khandai spa sibenai ya ka kam ka bangi train ni shetman ka singi te kumta nakaliang ka jongi ni singo ba kalakhya saba palat namar ka kam ka jongi ka ni traiman ka singi te kumta ngi kerpat ya prime minister bat kum juru ya chief minister jongi ba kum ba ula yarap ban penkiu naka state share kumta ngi kerpat ru ba un penkeren naka beha ka bayadeng pat kani ka bha naka government central government ba un penkiu ya kani ka jingsiu haka bayadei bat ka kam ka jongi kikung hakani ka CEC ka bentang ngishim ya kani ka rai ba lakum no ro ngikermen bahadu ubnai jun bahkan jubab ya kani ka jingkerpat ka jongi haka bayadei bat ka jingsiu ka jingpenkiu nakaliang jong ka central government te bat kum juru ngikerpat ya ka sarkar bahkan perkhat lang nakabenta kitu ki cook ki badon haki school ki baduna enrollment kumba kale ya ki nong hikai ki ba ka transfer no asya ki we ki school haka bayadai ba ka school ka jongki ki mdan kna shu te kumta haka nakaliang ka jongi ru ngikerpat bahkan perkhat lem ya ki cook ki jongi bahkan ai da ka jingtho ba ya kitu ki school ki ba duna enrollment kin pen kan ria no asya ki school ki ba marjan shnong ki jongki megalayapost.news.